Na na na. Oh, ngas ngeo kajing in ya pi bai jonga ngam bi sham kap gin ne jing e thala ka jing im jonga pilarong ka man sem bat ka dono jonga pilong kom pil pengat pilong kom ki berkat habanga ia pinga kendit shisha Day jonga day tang ya pi ko baing lana pi wan shisha ka jing im jonga